Kinong shed jasngi ki khana school niki PM Potion MDM hapo kalama jong ko all giantia midday meal workers union AJMDMWU Jowai mentakasi kila pelong da kajing tit pliang bat syong kalan mengor shipor hapalau ko office district school education officer West Giant Hills district kani kajing mi kinong shed jasngi syakate ka office halor kanong rim bakim pat yo ekabainong honorarium kabadang sa nakasorkar kabalalong Henry Benai kata nadu ubenai April hadu September 2000 Pulai. Hadiin bakite kinong yalam ke AJMDMWU kila yo banyak kendu ya kakong APCM kabade ka District School Education Officer West Giant Hills District usamla Jerry A. Suting, President All Giantia Midday Meals Worker Union and Vice President ka All Meghalaya Union of Cook Cum Helper PM Potion habakren bat kilat patay kubor ula ong bakum kaseng kalabu ya katarik bakadu deadline ya kasorkar bansiw ya kabainong kata hadu ka khatlai tarik jong uni ubenai. U advisor kaseng uma ki el pariat ula ong bakaseng kabada banyak ren bat kasorkar bakin penbet no mardori kini kerukam siwi kabainong kabalong manla ubenai da kaba ukuran syai lada kasorkar kamla ban siwi kabainong ladai ban penduk no ikani ka skim kabala trekam nadu usnem ar klem dadon kinu ki jingkela hapo ka jela namar kalakta penbanya ka jing mujing perkad jong kinong shed jasngi. Madam's aim kebaik DSEO District School Education Officers jong kebapai ya ke West Giantia. Teh kaji ya keren jongi batka ngilapan sengau ya ke jing sengau sing ke jongi ya lor pakani bimyo ikani ka noria dan Rio Benai. Namar bah haki Islam kaladab ya don ka jing ya kendo meeting bad commissioner secretary jong education hatu ke porang bad Dr. BDR Tiwari. Pangilalap siyang ban yakran ban penban no gani ka system ban siu manu banai namar lada pila na government ng Meghalaya kala ban ay kumni hadin san riu banai pen bat ya kapisa balay mlapan ay manu banai te kata ngilapan snyo ka na lorang taro ngila ya tho ba ya kata ka deadline ka bangi ay po kanlay ter riu banai lada ka sarkar kam siu baro an riu banai ka basa kapisa na do banai April hado banai September nakaliang ga jongi ki kuk ki badan hajala Meghalaya baro ngin pelong daga jing ki ne ga jing ya jing ya keren daga kham tang te halor gini nakaliang jong ga DSEO kala keren ong kala ong yangi bahkan sa ya tho ya kan ne ga jing le ka jing lap ka jongi sha state government haga jo ga poro ga karpat yangi bangin nang yai sha sakat to kan nisngi wadam ya le ia kata ke kam ka jingya khi bakam namar ba ngikermen nagaliang ka jong ka baka sarkar kan le ro hagini gisni panwan te nagaliang ka jongi la kren shai baka jingya sha ka jongi kala long palat namar nado manchua kani ka scheme midday meal scheme nado ar kala don hang ne menta da dap license ka PM Potion scheme kala pangkala kala don hapo Meghalaya India ndai ngiyo I kamdan ka ero ka jing kala ndai tang ka jing le ban ya ki wabon ki nong shadja ki dai ki thai ki long me dai tam ka jing sha le ban teng yong kran cha ya ka ba radam la ban le aero ka ba ba ka ni ka PM Potion ka dai ban sange ban traikam hajala Meghalaya namar na kani ka scheme ko bagalong manta arpos nem tam kapan long kapan long ver ya ka pakhat ka perdan jong ki khatra duna khakhanda hajar ngot ki kuk ki badan jong I sya ki office jong DSEO ni nagaliang ki kuk ki badan hajala Meghalaya ni la hasilong ki pelong kani ka jo gorkom yeng ki haban sai ki peliang ni haban sai ki siang tahpo mairang ro ki ale hapo ka is Giantia hapo cleariat ki la is dang mantrai kani ka jo yeng ki balai ngila ikani namar ba ngimla sya mdon kham don aero nagata ka daw ngi ong ngin pelong daga sai gi peliang sai gi siang ngin pen sngo sarkar jela ngim don aero
Sisien bang ila sai gi peliang ka peni bang ila dukha ga si. Taga jinge khi ka long habaro ka jala Meghalaya. Bat kanang jor syo lada ka sarkar kam an sngap ya kane ka jing terpat ka jong. Meghalaya ka jongi ngidai ki nong song snong hang ne sisien bang ila asem ban ka jingit khle ban pantrai kam mi kano ka kam ni ai na man sem met bat man sem ni trai. Andrai ka sarkar bat kam jusew pisa. Tagabo kajing ka perkat perdan kan syaban bor ka perkat perdan kan don kan ikam government Meghalaya menta ka ong ba ngihaban pait ba ka mental health ka perkat perdan ka jongi ka daiban long ka ba khlan ndrai kumbalong kan ka situation menta hagikuk bara kinong sadja bat kinoy kay sa sir ngiyo i kala long ka mental health hakini gis ngim ti ay bajia lada kan ikar kom trikam jong ka sarkar Meghalaya kalong kan ikar Banyami kuting kinong set jasni akalama jung ka all yami di workers union kalong ka ko pelong ingi bangin yami madan kume kalong ba adin ba ka sarkar kam siam la pensingap yengi lani kam siam la bo kam siam la kenkor ingi kum kinong set jasni ba hado ndru tli ki banai ka klem siu ya kata ka bainong jungi ka bangi trei bat ka wai kalong ba sa ka wai ngi kwa ban bo akhmat jung ka sarkar ngila kum ka seng jong kinong set jasni ila bo ka deadline bahaga khatlai trik jong une benai lada ka sarkar kam siu ya baro kini kin ndru tni ki benai ki bangi ladap trei nin pelong ka jing ki ka ba he lani kin pelong ka jing ki aslong ka hakalama jong ka all Meghalaya PM portion te sakawai pat ka banga kwa ban ha kani khubor sha du sha skor jong u chief minister bat chedu u prime minister jongi banaling jongi kinong set jasni ni kwa bat ni kerpat ya phi ba pin snga bahaban enhance ni ban penkiu no ya ka honorarium jongi kinong set jasni naliang jong ka union share titang gine ki light li ki bentang bo khmat jong phi ba pin snga ba ban pelai no ya kin ru li ki banai ki bangil dep trei bat kumjo ba lada phimbla ban pelai gine ka baha ka khalai trik ni kum kinong set imban si ban mi madan dan ban wan ya kendo ulang ban ya pelong ka jing ya ki ka bakam he bat kumjuruk naliang jongi kum kinong set jasni ha po jong kalama jong ka kumu vice president jong ka all Meghalaya nga request ya chief minister bat kumju ya prime minister bakin snga bahaban enhance no ya ka share jongi naliang jong ka central share please